kena kebenta ki pai ba jong ka shnong niu nong ston bat ki badon markhap ka shnong niu nong ston menta ka company jong ka gas ka ailang gas West Khasi Hill nang ni na po ka niu nong ston ka khot ya piwe ki pai ba ki bompat sim ya ka connection jong ka gas te menta ya kan ni ka jing ai connection kadang long free kan ai free connection na kabenta ka gas te kitu ki pai ba ki bompat don ya ka gas lane kitu ki tendong set jing set apo ying pila benwan apply no haswa benkut une ubnai no bombar te gijunon kam pinwan ra be tang ya lada pidon ya ketuka kat ration la kalong ka PHH lane kalong ketuka non food security ru pila ban apply ban yo free ya kaneka connection lada jia ba pim don ya kaneka yakine ki kat ration ru pila ban wan ra daka job card te pinwan ra ru ya ka Aadhaar card ba pinyo ya kaneka free connection nam ta ka gas te ya kaneka jing ai free connection ka office kade hang ne po kaneka dong maulor syong ngatarai pitip ya bero hajan kaneka office PWD West Khasi Hill te kino ki pai ba jong ka shnong niu nong ston lane ki ba markhap kaneka shnong niu ston bompat don ya ka tendong gas set hayeng lane kitu ki bompat don ya ka gas pila ban on apply no hapo jong ne ubnai no bombar ka free connection na kabenta jong pi tuan mi no ha ka por long train adu ka por shipo baje men step ter hadu san baje janmet kidon train ya kan ka kubor lapan bena hang ne hapo ka shnong niu nong ston ling ba ka te ka company ailang gas kublei